Batesi TV. Pule MBBS ha India ne shabar ri kum ha Russia, Uzbekistan, Georgia, China, Philippines bad kiwei kiwei de ki ri, ki dei ki top medical colleges bad ruh ha ka dor ba biang. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Wat hai tu ko diem. Uwei u rangbah briew ba la tip kyrteng kum u Ibi Nongshli, 47 snem ka rta, uba na ka shnong Umtasor Mawdakhar, u la hap nalor ka jingkieng wah ïa u ser, bad namar ka jingkhlaiñ jong ka um ka la kit ïa ka met jong u, bad haduh mynta ym pat lap ïa ka met jong u. Une u rangbah u la hap ha ka por ba u dang ïashongkai bad ki paralok jong u halor kane ka jingkieng. Katei ka jingjia ka la jia ha ka janmiet jong ka 27 tarik u Naitung ha ka por 7 baje eiei. U rangbah shnong ka Umtasor Mawdakhar, u Bah R Mukhim, u la ïathuh ba mar ïa ïoh jingtip ïa kane, u la pyntip wut wut sha ki pulit Nongpoh. U la ïathuh ba ki nongshong shnong ki la pyrshang ban ngam shapoh um bad ki la wad baroh shi miet, hynrei kim lap. Ka Kong Phyrnai Nongshli, ka para ar kmie jong utei u rangbah, ka la ïathuh ba utei u rangbah u la mih dang step na ïing da ka jingthmu ban leit peit ïa ka lyngkha phewse, ynda la miet ki ïoh ïa ka khubor kaba sngewsih ba utei u rangbah u la hap ha katei ka wah. Ka la ïathuh ba mar ïa ïoh ïa katei ka khubor, mar mar ki la mareh sha katei ka jaka ban wad ïa utei u rangbah ha ryngkat ka shnong. Wow. Oh, jynjar le. Jynjar, jynjar. La eh ki bru balei sha rum. Bru sha krok da. Ya. Ñiom ya te pok ding ya. Las. Bang bang. Injir lu da. Na ka liang jong ka ïing te ka khubor kaba poi sha ngi haduh 7 baje, 7 tam kumtu hi ba ki ïa khun ki briew ba ïa shong shane. Te na ka liang jong ngi mar tip ngi la ïa mareh ban shane, ngi da pyrshang ban wad ïa ki lad, ban wad ïa ki para marjan shnong shane ban ïa wad, te haduh mynta ngim pat lah. Te na ka liang jong ngi, ngim sngewsih batai shuh re, ngi la sah ha ka umdum. Namar ba na ka liang jong ka police department ruh ki la wan ïarap, na ka liang jong ka shnong Saideng ruh ki la wan ban ïa sngewsih lang ban ïarap, ban wad lem baroh shi miet naduh 8, 9 baje ïa ngi tu ba la ïa sdang haduh 1 baje mynmiet ngi la ïa sangeh. Te mynne step ruh haduh, naduh dang step shai mynno mala ka bneng ki la ïa sdang. Haduh mynta ruh ngim pat ïa ita i para jong ngi. Te na ka liang jong ngi sah ha umdum mynta, ngi leh kumno. Te na ka liang jong ka ïing ngim lah ban siew kylliang ïa ka jingsbun jong ki paralok kiba la wan noh synñiang na bynta ban ïa wad lem ïa ka jingeh kaba ngi kynduh kum ka ïing. Te na ka liang jong ngi te ngi ai ka jingkhublei kit ba kit biang ïa ki tang ba kin ïoh tang ka jingkyrkhu na U Blei na bynta ka jingïarap jong ki. I poi shane namar i don ka jaka rep shane. I don ka jaka rep shane, i rep lyngkha, rep hura kumto. Te i ong ban wan peit um ïa ka pynthor. Te ma poi ban ka jingjia sngewsih. Na ïing te i wan marwei te ba shane pat de ki ïa don ki paralok. Ki ïa shongkai ei tu, ïa dih ïa bang tu kein tang ban poi pyrkhat haduh ban poi put ban jia haduh katne. Na ka liang jong ngi ka shnong te ma sngewtip kiba ha ïing. Ma sngewtip kiba ha ïing mar kumtu hi ki lain tu phra duna ei. Kim tip ïa ngi te kumtu hi long kat kiba ïoh ban phone la shu ïa phone ban tip. Te ngin wan peit shane jaka. Te hadien ma la wan peit shane te ngi la pyntip sha ki, sha ka police department ruh. Te ma ki ruh kan da slem hi tang katto katne por ki la wan ki ma ki wan peit wan ïarap. Te na ka liang jong ki paidbah te ki la duh mynne miet. Baroh shi miet hi. Haduh 12 baje ei ki dang ïa wad shisha. Um tang haduh ka palat mo. Kyrteng kumno ni? Kyrteng dei u A.B. Nongshli. Katno ka snem? Ka snem te kumta hi 47, 48. Phi lah batai hynrei ka, phi ïoh jingtip kumno ka jia kane ka jingjia? Ei hap sha tu. Te kumba kylli tu ki paralok ba ïa don hato te ki ong ba u shong hato ha jingkieng. Te tip kumno u bakla kumno kumno te mut u hap noh shapoh. Ka mut, hap ba shong don lang ki kiwei ruh. Don lang ki paralok. Wat pynlehnohei ïa kane ka kabu. Ki sopti ïathoh kiba bha bad shongdor naduh 40,000 haduh 60,000 tyngka. Mynta phi lah ban ïoh ha ka dor 30,000 tyngka. Ïa ki sopti ïathoh ba shongdor 70,000 shaneng phin ïoh tang 50,000 tyngka. Ym tang kata, kawei ka sopti ka dei kawei ka design tang na ka bynta jong phi. Wan jied noh kloi na Mawlai Mawroh bad na Motphran. Phone noh mynta ha u 943657738.